Kapreng gajingya checkmat ka physical efficiency test PET banthung kam Pulit ag jala namda ka post unarmed branch sub inspector bat ka armed branch constable pla penyat dek Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police ngadu khat pratrik naiwiang aja apsaw ka office u chairman ka recruitment board kla permi sakawi pa kaching penbana ban Maham kinang ikhun na katay ka physical efficiency test bakin long husiar na kibrio ki badawa Pisa lingba ka online payment haringkat ka cingkular ban Pynpass iki katkum ka Kyrwoh anu Dalton pi marang IPS kam chairman ka CRB Meghalaya Police ka arfoi trek naiwiang aja apsaw ula pentep baladan na kiruthok ki balapan Pisa lingba ka UPI Google Pay berkiwai pat kilat dawa Pisa harangkat ke cingkular ban Pynpass yagi be khon ka physical efficiency test ka Kyrwoh ka kentui ki nong khon Rung kam Pulit lingba ka physical efficiency test kabrangnya cekmat menta bakin na mungap ki teki kambu tu jung kirunar bat ye kicingte bakhamnya ki la balai mi ne phone shaka office Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police hamauro lani haki number nriu not lai lai we nriu saw ar nyu lai Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya